beli ke sebancang. Tehani kopor mentang apa yang subhalang ini baru kibi obnya poi syakni ka Jingsdang ka khaddu hakni ka sngi play ya ka Jingrwai jong ka Jingsdang khna jong ka balang ublai kenton masar ya ka jubli rupa ka jongka hawat kini ki arusan snam ki belaya ublai la yo bandari ka ba ka Jingsdang khna bar kumbang la yo ban pet ya kani ka mat phang jong ka ni ka Jingrwai jong ni snam hi ngila yo ban sat napo ki sam napo ka lenong ka ba sispa nyo ka khat ka beningkau penapet yang tai la yo ban tho tu aingu hau try na Mawlong ubabha kata kalong kamat kata kalong kapang pedeng yakni ka jingshakri bar hakni ka meet ka pementaru yakni ka program ka bangini yo kala la jer ka tengya ka program Jingrwai sngongu kadai ka da ka mensim ka jingsongu ka bangi yo banya poilang hani nadu kilong kemi kilong pa ki samla bat khamtam ki Khynnah ki be bandan hangni ki bansio banai ki Jingrwai ki bakerpang ki jongki ngapriang sabai philang baro ha kerteng ka bathyang tam ka jo Jesus Christ kum joru ngim klet ya ki nong trei jong ka balang ki paswa ki badan hadin jonga ki evangelist ki badan hangni bat kum jur ki rangba ki badan hadin jonga khmat jonga ni priang sabai philang baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jo Jesus Christ dekat kum ko program ka philai I hang tu ngi dan katu kat ni ki nong yesem benta ha ka ni ka meet ka bomenta kindan ki Khynnah ki banyo ban shimmentah ki ban puli nakaktin ka jong blai kindan ru ki Khynnah ki banyo ban shimmentah ka banyo ban Jyrwa te sha banyo ban ya cha kita ki benta jo ka jing sakri hani ka por benta ngosngobha banyo we lang ngi baro banyo ban Jyrwa lang bo nong wa shamen sim ka Jingrwai ka bashi spa khat phra ka Jingrwai ka bashi spa khat phra ki kentin ki bo ong pen kraw buram ka teng jisu bat angel tu yaro utrai usim deitang mau buram halor baro utrai usim deitang mau buram halor baro ini oben Jyrwa lang kani Jingrwai nga soba berkepat ya ka tim bang yoban ya lamingi ha banyo oben Jyrwa kani
Tehan ko por mentangan soba ben khat chakman ya inong Pulesdang I kong Bansumarlang Khongwar bat kumjuru ya inong Duwai I ba Tyngshaiborlang Syiemlieh begini soba bon chakman bon yo ben Syiemlieh kini kebenta. Asya bangan yok ban puliek tian kajong uplay. Nga ay kaplay bisa baro, play yok ban wan naduk meneh, haduk kani kajan mien. Nga ay kaplay silver jubilee, ya pi para Khynnah, para samla, kilong kemi, kilong kepa, bat ya baro. Hakateng uji su, bat yang tam ngan yok ban puliek ni Jingrwai sam, kelong kabashispa, kat khot kabasau, bat kabasan. Terung syaka kerdap jong u, bat ka Jingainguh bat sya ka plau jong u da ka Jyrwa to aingu I u bat to kurkhui ka kerteng jong u na ba utrai ulong u babaha ka Jingisnei jong u ka ne bom jukut bat ka Jingshisha jong u pateng la pateng benria. Nginyaman pandemi ke Jingrwai. Nyai ngoi me ablay nam ta ke jinglong kat ke jong me kopa kini ke singim ta baroi singi kopa ke jingker ku ke jong me kopa nam tu ke jingaseng ke bemen step ke bemen singi ba kini ke por ke bengin siap ben siap ta kenran ngoi manai ngo ke buram ke jingara ko lam mai tang seme buker ku ya ke jingim jingim la ke singi ke jingaseng Khynnah ke jing kopa ke liap ben mau ben jam semau jam ba pesan kopa apa ke jingalam ke jame ke buram sisa ko lam mai tang me kenran teraha ben sedang kini ke jing sikir kopa ke ben kentang kopa ya ke benta ke bengin yo ben syam kopa ya bengin siap bengin pendap kopa kini ke por ya ke Recitation baro ikinang rai baro ben scam me kopa wada bengan kuno kuno jing bakalan kuno kuno ban pelong ki bikin nervous rai daga jing snow scam kan ya ben rai nam ta buram kerteng jame loran kar kopa ki baro ki bengin yo ma chi sap le kan long sya ki bengin yo jing kerku ha be mi naning ngam itili kan ran dengan mingin long ki bladam daga jing kerku na kitin ke jame kamtam blengin long sya ki jing sya ki prate bat kamtam ble long ke buram ke jing sya bitang me ki doy ki ne baro kerteng jisu blong nok nem jing amen. Tu boleh yo ban kerku ya pi I kong Bansumarlang Khongwar ba kumjuru I ba Tyngshaiborlang Syiemlieh. Te shopping yo ban ya chakoi pa kabentang aku aban shutip sha kan nungut ne kini kinong shementa kila dan lupa ba kan nungut ki bangin dang ki bang dan halenti. Te habang akhat ka kerteng ki jong pi shurakti mo bangin dup tip la dan nemang ne. I Azelia Sohlang. Oh la dan mo. I La-Ai-Namesha Jyrwa. I Aiomsara Mawlong. I me chance cam lingdo kenshi da fidan rakti salat oh pla shong te dai doh nang ta I Sanchia Nasya Sawkmie doh la dan hang te I Asahela Sohkhia doh la dan hang te Ryntathiang I Saranylla Marbaniang I Jezzanie Chyne Aiomsara Mawlong doh la da khar keteng jong fi mene dai I Alephi Kharsara rakti shalor mon nabi ana oh shatay to di Sanchia ri ladan hang ne ladap khat mene Azelia Sohlang ini ri ladap khat mene I melam shwa snaitang oh to ila shong shatay mo kala khamiah ne ke yemane te habanda pet bande oh te bat ke Jingiaseng Khynnah kan tamasar na thai kle dan hang ne dai to ki Jingiaseng Khynnah kan tamasar ki bani right rakti bro ta kle shong lo hang tai to ngai ngo yu blei ba baro kle dan hang ne te ne ko pom ta ngai wer lang ngi baro ngi yo bani la khma jong tra he ka Jingrwai ngin bu ka Jingrwai jong ka Jingainguh bat kum juru ngin Duwai ngin pen kentang ngin ko por hoi la do bani alam ngi Duwai kerpang nam ta ki nang yesem ta baro ngin si asngoi ki jingpuli na ka tin ka jong blei ngin si sngo kini ki khubo ni ba ki Jingrwai ki ba pher ngin Duwai bu blei yo ban ker khu ngi lingba kini ki program da yo ban pen bet ngi blei khma jong tra ni ko por ka Jingrwai Jingainguh ba kum juru ka jing Duwai jong ding dan ka jong trai ba kini ka program rang sa atrai ngi wan khma jong miro atrai ngi aingo eme sashi sen ro atrai ya ke jingdar ka jome bat ngi kum ka balang ko pa kum ka Jingiaseng Khynnah kini ki arsan snam ki blalet no ro atrai mlayo ban yalam mlayo ban pen plat anti ke lenti ke jongi ba mlayo ban kenti ngi hadu kani ka kenta ka bamenta hadu kani ka por ka bamenta ro trai jisu bangi yo ko pa ban pendan burom yeme ko pa bangi ken mau kini ki arsan snam ki lenti ki bangi la yo ban ya ro atrai jisu ngi dap jing songu yeme ko pa nam tani ka por ha ka bangi yo ban shakri lallu yeme ro atrai jisu bat ki hap ki baret badan hang ni ngi Duwai ya ka jing alam ka jome khani ko por ro atrai
baro kino ya shementangi Duwai ka jing penslek ka bakerpang ka jomiro atrai but tu darikat bangi ki banyo ban sngo be ben shementa ni ka jing shakri ro atrai ngino mithli hendai kita ki jing kerku ki jomi ki jing hikai ki khubor ki bakodo ki bangi ni sngo ha ka ni ka janmir ko pa ken long ka jing kerku nam ta ka jing em ka jongi bangi Duwai ngi pan ki baro ha ka kateng ka jong Jesus Christ no penem amen te ha ka ni ko por ngin yale kom ni mo ngin yo ban nganum khat season khat baro khat kinong puli ki naki de khat na ka Bible ba kinong roi la ka jong hendrei ngan le kom ni ngan khat I ban puli na ka Bible dengan khat kinong roi dengan sakhat ban puli na ka Bible bat kinong roi ha kata ka rukom ngin yo ban yale mo te I Azelia Sohlang lada ilong ibala pen kre te ngin yo sngo sha ka jing puli lendat dai ha te ka jing puli lendat na ka tin ka jong blai hadin kata ngan sobha ban sakhat ya I Asahela Sohkhia but hadin kata I Jonathan Ryntathiang bikinong blapen kre andala dap ban puli na ka tin ka jong blai kini ki arngut kin siya ban wan ban yo ban ai ki jingrwai jong ki iwe hadin iwe te sobha ban khat shakmat no ha ni ko por ya I Azelia Sohlang Kakerting jonga kadai Azelia Sohlang ngan pulia na kisam kalenong bakhandai pusan kadokat baar tuang nyawan hakamat utrai da ka Jingsdang bat ngenya kan ut sngo tenat ya u da kisam bat ngan pulia na kasiti banikong u shaki Ephesus kalenong kabasan kadokat kabakat pram ha ka e baro tuang ngen ai ka Jingsdang namar kani kan kalong kaman ublay sya ukras jisu syapi nakabenta brom blay aman Hakabaning kong nga ay ngo yublay pulodon kapat ngi kumki para Khynnah bagi liok banjam yunus nama ba alpusan bat da kajing songo ginyo ban roi kajing roi ka bakateng gratitude All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. But every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move. With my arms stretched wide, I will worship you. So I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song. 'Cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord.
Come on, my soul, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you've got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. Buang Syiemlieh, amen. We are here together to lift our hearts as one. We're in our Father's presence. Spirit is with us. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Tell of His great love, of all His faithful mercies, and all that He has done. And who can count His blessings? And who can match His? Oh, let our praise continue till evening draws in close. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. Glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. Oh, glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. Oh, glory, honor, wisdom, power, and strength to our Savior, Jesus, worthy of all praise. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is good to lift the name of the Lord our God. It is right to give Him thanks and praise. For His heart is overflowing with love for us, and His mercy we can never contain. It is right to give Him thanks and praise. It is right to give Him thanks and praise. Nam ta bram Syiemlieh, amen. Tinggal ya so gitu ki lai teli, kapaning kong kadi ka Pulesdang na kaktian ka jong blai, da i Azelia Sohlang ka plapen kan mau ingi bengin roi di kisam bakum juru, bakalong ka babhaban ya ro utrai.
But kita kiat lagi Jingrwai ke bandingkong kepada ke gratitude. Mau kata ke mensim ke Jingsdang ke bong ngira kiti bat ngin yaro yau try. Bat ke Jingrwai ke baar ke bong kalong ke babha ba ngin yaro yau try nomor ya ke Jing IA ke jungu ke bang yemla ban bat nomor kala bun palat ke shlai ke Jing IA ke jungu. Tungi oban ai ke Jing thapti ke bajam nom ta kini ki lai teli sha. Te kini ki Khynnah pidang ikan mau nam kalau adon kui kesian ngalah hikai pi la khamslam banong hoat nya em pidang ikan mau dai ish da ong hoat pinong kum no ish da ong em pada kum no kum mano pidang ikan mau badai kum kinong sora da ong hoat kum no hoat da ong em kum no em te mentarung aku apnya jubab kum kinong sora mo Tapi kau apa ni arwah syu? Dia mentah ni lek kum dengan kat salai teli kinong yeshim. Salai ngot kinong yeshim mentah, mendai lai teli. Salai ngot kinong yeshim mentah kini apa ni awan sakmat iwe hadian iwe. Hadian kata ingin siapa ni arwah ringkat lang mo. Dia ingin siapa kat shaning kong ya i Sanchia Nasya Sawkmie bini awan puli nak ketin ke jong belai. Hadian kene dengan siapa kat ningkong ya i Saranylla Marbaniang bini awan ai ke Jingrwai. Hadian kata sai Jezzanie Chyne bini oban wan sakmat mo tinga oban khot iwe hadin iwe ningkong shwa ya i Sanchia Nasya Sawkmie bahina kita kinong ruai boro arngut Ngan puli nak Psalm 121 verses 1 till 8. I lift up my eyes to the hills. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. He will watch over your coming and going, both now and forever. Amen. Nakabenta ka rubro mublay. Amen. Jingrwai pangan rai mentah, kadai kejuk Jingrwai be irai kong Asahela mene, tangba kadai bala translate syakasi pat. Hallelujah.
what's ngoleran ban plugin tiêu sur Jingrwai Padono sing hapo bari jumpa Yang jaya royo trai Kumen sim jonga what's ngoleran ban plugin tiêu sur Jingrwai Padono sing hapo bari jumpa Yang jaya royo trai Kumen sim jonga what's ngoleran ban plugin tiêu sur Jingrwai Padono sing hapo bari jumpa Yang jaya royo trai Bangan ragi keti Manyaru yang miklam sangin Tangkani ngadan panrai Hallelujah Hallelujah Gatim ngam don bun Jingai badi biang yau sim Henry tang don nuot ban pla Hallelujah Hallelujah Naman tabrong play amen I was hopeless and knew I was lost. Death and darkness were my only songs. I needed someone to come rescue me. Then mercy heard my plea. Lord, you found me, you healed me, you called me from the grave. You gave me your real love, I thank you, Jesus. You washed my sins away. Oh, now I'm living like I'm forgiven. You came and set me free. That's what your mercy did for me. You gave me beauty for my guilty stains. And now I'm living day to day by His grace. So excuse me if I can't contain my praise, 'cause I know that I've been changed. Lord, you found me, you healed me, you called me from the grave. You gave me your real love, I thank you, Jesus. You washed my sins away. Oh, now I'm living like I'm forgiven. You came and set me free. That's what your mercy did for me. Every morning mercy will restore me. I will proclaim. And even if the world may fall before me, I will proclaim. Lord, you found me, you healed me, you called me from the grave. You gave me your real love, I thank you, Jesus. You washed my sins away. Oh, now I'm living like I'm forgiven. You came and set me free. That's what your mercy did for me. That's what your mercy did for me. Nagpunta burong beli amen. Tu ini ai kijing thak ti biang sa si se ni kini gi lai ngot ki lai wa ban shim benta. Jing puli nak tin ka jong blai ka bakan pa pen kan ma ngi bo blai jong ngi bo khmi ngi bo pet ngi ju thia henrei ngi pe be ki khmat chu na u ka wan ka jing yaram
kumjur ki Jingrwai hot kene ka sin lese ka sin ka meningkong imbat bang asyam ha ka jing syakri ka jonga bang iyo ya ka Jingrwai da ka khasi ba ka phareng ka ba khlam ni ya kran lupa dai ka sujaring khatte lese ki ba khlam yo kyam ha ka tien phareng ki la yo kyam ha ka tien khasi ru tingai yu blai ka ba ka Jingrwai ba pen kan mau ngi ba kabenta ka jing isu di taman syaro yu trai ding isu ra kita ki Jingrwai haleluya ki jongi kum bangi long ha ni kamit ka bamentaru bangi wan man syakri ngirwai ki Jingrwai ya ro yu trai kum juru ku ka Jingrwai ka ba khaddu ka bla roi di Jezzanie ka ba pen kan mau ngi ya kata ka jing kodo jong ka jing ai ka jing ai kala le yu nam ta jongi kala pelal lu jengi mo kum ba ka jing pen ka mau nak ti ka jong blai na po ka city ka jong po sinong galatia ka nang basan de ka beningkong ula thi de ka jing la lu ka jongi kum taru ka ni ka jing roi ka pen kan mau ngi ya kata ti kini ki hak ki bare play akwa roi nem dah lesi nama kala kham bun snam ka tu bala hikai dai kini ki barang thmai lesi ki empat kan mau ti kini ki barang kan mau yo ong kham jam mo phiar la akwa roi nam menta play kan mau dai tinga so ban khot ya ka team kini ban wan shakmat kini ban ya lamingi artli ki jing arsin ka jing roi kanu no ka jing roi arsin ti hadian ka ta kin sio ban beteng pat ya kani ka program ka jongi the light of Jesus, walking in the light of Jesus, walking, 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 where? In the light of Jesus, in the light, dancing, dancing in the light of Jesus, dancing in the light of Jesus, dancing, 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 where? In the light of Jesus, in the light, twisting, twisting in the light of Jesus, twisting in the light of Jesus, twisting, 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 where? In the light of Jesus, in the light, jumping, jumping in the light of Jesus, jumping in the light of Jesus, jumping, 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 where? In the light of Jesus, say Syiemlieh, twisting, twisting in the light of Jesus, twisting in the light of Jesus, twisting, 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 where? In the light of Jesus, dancing, dancing in the light of Jesus, dancing in the light of Jesus, dancing, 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 where? In the light, say Sien, jumping in the light, jumping in the light of Jesus, jumping in the light of
light, in the light of Jesus. Praying, praying in the light of Jesus. Praying in the light of Jesus. Praying, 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 praying in the light of Jesus, in the light. Các bang đang yên là nia, Syaban Lum Jingainguh ngapet kibun ki parasama, tegi Khynnah ki duna, menem singi ki syak hai Khynnah mengang ngelak masuk ang, ani mentam biat tegi menam syuk election. Henry hawa ngapet pat hawa ngile ki action pat ki ba barok ngai bat long kami bat Khynnah bat Sohlang. Ngam tip ra menai PD balik ran bun beriu na balik tip ra rai dia syak ram ta kami ka I'm sim hai ngi ku beli shibun yang jing sementang ngi roi bang sekali ki Jyrwa ka bang tu ki Jyrwa ka bala lang ka bang guliat bahir guliat bahir guliat bahir Drum, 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 guliat bahe, he, he, batu ba drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 usim du mau, kawang yu briu bahe, ukelan kram, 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 ukelan kram, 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 ukelan kram, kram. Kram ukelan kram, kram, kram guliat bahe, he, he, batu ba drum, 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 guliat bahe, he, he, batu ba drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 usim tu mau kawang yu briu bahe, ukelan kram, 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 ukelan kram, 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 ukelan kram, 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 ukelan kram, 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 guliat bahe, he, he, batu ba drum, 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 guliat bahe, he, he, batu ba drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 dibit barit, rit, rit, barbong da drum, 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 usim tu mau kawang yu briu bahe, ukelan kram. Penut kawan, penut kawan, penut kawan, penut kawan. Udebet, you go liat, kawan da uma. Udebet, you go liat, kawan da uma. Penut kawan, penut kawan, penut kawan. Udebet, you go liat, kawan da umau. Udebet, you go liat, kawan da umau. Sanchia
kalong ka babha ban yaro utrai but kalong ka babha bang yo I kat ne bang dan bang syakri utrai yaro utrai kapan kan mau yang kawi ke jingja bang let kawi nak I balang bang yo let visit kumto te anda ngila adap ke jingsang ke ba arsien ngila lidisha ba andala disha tingila mod ban let biang support ke yemane ban yolong sa ke jingsang men mit Tika bagi nang awak kita ki perabangit kita ki Khynnah ki hap ki beret ki samla tinggal kali ni tiki rangba yang shanu ki dan titai rangba jawab yang kita kila lik kawang mau yo goliat mo tama dal asam tu yo so ki Jyrwa tu Jyrwa penut kawang mo tika pen kan mau yang ai kita ki jingjaru ti hani upong yo banyak seprang ni ka program ka jongi dengan yo ban khat menta pat sa laingut ki no yesem menta ningkong shangan yo ban khat ya I La-Ai-Namesha Jyrwa bin yo ban puli na ka jong blai But hadian katangan sobo ban khat yakini ki arngut ki Nongruai ibaningkong ide I Aiomsara Mawlong but baar I Alephi Amber Kharsara begini oban wan syakmat manai ki Jingrwai ki jongki tingan khat yaki ibai hadian ibai Nakritang La-Ai-Namesha Jyrwa baron pulia nak kitab sam nenang bakandai de khat peningkang iktian bangkum ni ngai ngo hau try dala ka donut bara an penai ki kam baphala jome bara an pulia ru nak shiti upol sikinang Thessaloni denang ba san le khat ba khat pra iktian bangkum ni ha ai de ai ngo hau try dala ka donut bara nak komentar buram ublai aman Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
shining light, that the Lord Jesus Christ, I am thankful for the life that He lived and the love that He gives. I am thankful with an attitude of gratitude for blessings big and small. I'll show gratefulness and thankfulness as I praise the Lord of all. Hallelujah, hallelujah. I am thankful. I feel gladness every day when I pray with an attitude of gratitude for blessings big and small. I'll show gratefulness and thankfulness as I praise the Lord of all. Hallelujah, hallelujah. I am thankful. I am ta si seng yo ban ai ka jing thau khti ka ba jam na kam ta kini ki lai ngot kino shimmen ta I La-Ai-Namesha bala yo ban puli ya ka dekat ka ba pen kan mau ngi bengin ai ngu da ka donut baro hai bangi donru da ka donut baro ngin ai ngu yo try ba ki to ki atli ki Jingrwai ka Jingrwai jong I Aiomsara Mawlong ba di parlok jong I ka tu ka Jingrwai tengah thai la thok pa nam te na ka benta ka ni ka Jingra khe dai nama kla dei bet phang ka Jingya lenti jong ki Khynnah kini ki arpsans nam ba komju ru ka Jingrwai ka jong ki ka balong ka Jingrwai yo blai ba ong ba un yalam yangi shu nang ni shakmat ting yai ngu yo blai nam ta ka tu ka Jingrwai ka ba so tanat ba ki kentien ki ba so tanat ki ba long kerpang na kam ta ka ni ka Jingra khe ka jong I kum ka Jingiaseng Khynnah ba komju ru nam ta I Alephi amba Kharsara I bala yo ban Rwai ka tu ka Jingrwai ka ba ong ba ngalong ngasngongu mo I am thankful ngasngongu te kaweru kat bangadang ya Rwai mene dei ngayo ban pet ye Alephi bi yang hang tei dei kat badang le tu ki action nam ila pet chi me kha jong iru long le te imat ya tu mene ki kimi pa ki le nomor ki khun jong ki pa ki ba ken le mo te ki khun ru ki don ko bor lo ki kimi pa da ka jing it ba ki la ban ya lam ye ki ru ha galanti ka ba dei ba ki kimi pa ru ki don ka jing kit kya da ka da ki khun ba ya lam ha galanti ka ba dei te men tangin yo ban ya chu ngan yo ban khat sekini ki laingot ki ban yo ban wan shakman ningkong ya I Aiomsara Mawlong ba in yo ban puli na ka tin ka jong blai hadin kata in se yo ban wan I Sanchia Nasya Sawkmie but I Azelia Sohlang ba ki yo ban ai ki Jingrwai ki jong ki ibai hadin ibai so ba yo ban wan shakman Kakerteng jonga kadai Aiomsara Mawlong man puli na kitab sam nong ka bashi spakat nyau di khot paning kong do baan to ya ro ya utrai phi ki jat ban ri ba ro to ya ro pan dan buram me u phi ki kin ja ban ri ba ro na ba ka bakra ko jing isin ai jong u shaphang jongi bat ka jing shisha jong try kan le junom to ya ro ya utrai na ka ban ta buram blai amen Kakerteng ko jong ka jinga ka te ka living mo. How great the chasm that lay between us, how high the mountains I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished.
Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. That has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. That has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Jesus, yours is the victory. And hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. That has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. That has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Oh God, you are my living hope. Tagabenta ka burung play aman. Kekertin jangka Jingrwai bangan Asya pi menta ka La-Ai Namesha. Ngai nguya utrai namar ulong babha nabaka Jingsdang jong u kabam jukut yangan ngan pen benayaki kam jing pelaka jong mir
Jing pen em ba me la-ai Jingger ku jing pen em Yang akat ni me ai Wat labun sien ngaklet yang me Hendrai mam syam la yang Ngadap the jings ngongu yang me try Kum kena red me kots ngobhayang Me ong syayaki kena Benwan hajan jonga Nabaya kita kan long kahima kibeneng Nga I just ngongot try Jing pen em ba me la-ai Jingger ku jing pen em Yang akat ni me ai Wat labun sien ngaklet ya me Hendrai mam syam la yang Ngadap the drinks ngongu ya me try Ngadap the drinks ngongu ya me try Nakabenta buram ublay aman Te sashi sian pan ngan ya weri pi bagi yoban abiang ke jing thapti ke bajam iki tu ki laingut ki ba yoban Syiemlieh I Aiomsara bla yoban pen kan mau nak tien ke jong blai tu ya ro yo try nam ta ki jing snei ki jong u bar kum juru ki artli ki Jingrwai ka wei ka ba pen kan mau ngi ba jisu long ka jing kerman ka ba im ka jong i bat kum juru ka Jingrwai ka jong i Azelia ka ba pen pau ka jing songu na ka menta ka jing pen im te kat nu ka long ka ba Sawkmie habangi ruai ki Jingrwai na ka mensim ka ba pen pau ka jing songu ba ka jing aingu ka jong iya ka jing pen im ka jong Jisu Kris te kumta ngini obnya Sohlang bar unong rai shaman sim hagani ka por ka ba menta ka Jingrwai ka ba ong Jisu perthai bar benang ki e Jisu kerteng bathiang ba e riu khut bat angel baro shabam jukut kin ro Jisu kodor kerteng babang e ka Jingrwai ka ba sanpho na ka Jingrwai shaman sim ka jongi ka Jingrwai ka ba pen kan mau kat nu ka thiang ka kerteng ka jong Jisu tenga kerpat ya ka tim kin yoban wan chikmar ban yoban yalami ban yoban roi kan ka Jingrwai bar ka juk opor ngini yoban Lum Jingainguh bar hadian ka jing Lum Jingainguh an so ban khot ya I ba komboy Kharsaran bin yoban wan chikmar ban yoban pen kentang ya kini ki Jingainguh
Jingainguh mah. Kupa Jimbamlang saya siam batrang yang mandam selajar ke buku ke jome ke buram ke Jingrwai long Syiemlieh tang Syiemlieh kin try bapa. Ar persen teli kisnam kan jisu bakorong yang menyelang ke Jingsdang Khynnah ke jongi long kumni balong den mak jing ke jome hadu ane klip at menta kan try. Ke balang ke yok banjeng hane den mak jingkerku ke jome den mak ke buram ke jome kan jisu bakorong. Nang yalam me try kam ke jome hang ni try nang ya syaprang mak syak kam kraw syuk kan try. Pakai hima ke jome ke buram ke jome ke yok banteng syah kan ke jaka kan jisu bakorong. Bat kum juru try mak sibun ke jingkerku ke jome. Leng bai mei pa jongi le mak jing trei ki jing ta ke jongi ke try kendiat e try yo wan ra skam ke jong me try pen khoi pen kan tang me try yo penan kam ki try ki long babet am ta kam ke jong me kini brok tang ji sung dwai amen tu beli yang berkui pi ba komboy tikidan satang langut ki no yesem benta ha ni kapor ke benta ngin sayo sngo ya kejing puli na khatien ke jong blai na I mission scam ling do kin shi hadian kata ngin sayo sngo ya kejing Jyrwa arteli kawai na I melam shua snaitang bat ka bakhat do ngin yo sngo na kejing seng Khynnah kan ton masar tiang sobo ban khat yaki iwe hadian iwe bikin yo ban wan shakman ban yo ban ai ya kita ki item ki jong ki ngar gerteng mission scam ling do an chi ngapole Psalm 86 verses 11 and 12. Teach me your way, O Lord, and I will walk in your truth. Unite my heart and to fear your name. I will praise you, O Lord my God, with all your heart, and I will glorify your name forevermore. Long play, amen. Kakarteng jong ka Jingrwai buram yutrai. Man ka kelemat, oh man kisenjam, play uf den lenti ulayalam.
nam tak buram belai. Amen. Kakerdeng jom ka Jingrwai kami perso kani ka Janmir kalong Jingiaro. Sashi sen biang kumbang ilale etiki weiru tu ngini ai kising tak ti biang ka bajam nam tak niki laingot nak benta I mission scamling do kan shi belayo ban pen kan mau nak ti ka jong blai ka bong hikai nga I kilenti ki jong me bakhnang bang do yo ya ka jing shisha ka jong me kumju itu ki artli ki Jingrwai kat bang rang ngap bi rwai I melam shwa kawan ka jing bot hanga ngimene ngla yo ban rwai ka Jingrwai spang David ka jing slur ka jong David te haka barwai peranga perkhat ala dia ngakwa bener ka jing slur ko mi melam shwa badio ban rwai de kamensim baro perta jam de kasur ko bajam mo kata ka de ka ek ka ba le se thrang e ban dan ban slur ko mai mo te ngin ai ka jing thak ti bajam nam ta jong I bo tu blai na yo ban daring kat bat phi melam shwa blai na yo benar kam ya phi ha ka ji sakri yo trai na ru pinang khna du pindala he bat pindala rang baru de kumjuru namta ka Jingiaseng Khynnah kanton mesar hoi ngi I ka de ka team jo ka Jingiaseng Khynnah ki bla yarwai ka tu ka Jingrwai ka boong bangin ya lum lang kum ki pai lang ban yoro lang yu trai ka Jingrwai ka ba pen kan mau ya ka ek bang ya dan ha ka ni ka por komentaru bang ya lum lang bang ya ro yau trai de katu ngi la poino sha ka bakut jong ka ni ka program ki no ya shimenta baro
ngakan mau khatsan snam mensyua haus nam arjar kendai ngila yo ban penlong ya ka Jingiaseng ka bekerpang ha bang yo ban rakhe ya ka jingdap shpos nam jo ka Jingiaseng kena kentan masar ha ka ni ka jaka ha ka yeng meni ka barim ha ka tukopor I pastor IS galong I paret I baju khot I ila long I nongkran ha tukopor ngakan mau bat ngakan mau ha tu ka Jingiaseng ka bang penkut ngong bang ngin sia syam yang program ka bakum ka ni hadin shpos nam dia hadin shpos nam ka khlam jah mereka jah hadin khatsan snam ya kenduk biang kumni mentapan but mentapat ka jingi pher kalong no ngi rakhe bro shisnam te kata ka ke eke ka bapen sotunat ya ka mensim ka jonga ban ngi aingu yu blai bola yo ban yalam nin ti ngi hadu ka ni ka khlemat ka bamenta te shab ngi ya pen wai no ngaso ba ban khat ya ka tim ban ya wer ya ka ba ka ni ban yalam ngi ya ka tu ka jingrwai team tang shi sen ngi ni ban ya rwai lang but hadian ka ni ka jingi rwai lang ngaso ba ban kerpat ya iwe ne ki pastor ka jongi I pastor oral khardut bin yo ban wan khmat ban yo ban pelat ngi da ka jingker khu pen wai jangan repat ingi baru ingin obenya yang langin ini obenya ruai lang yang kena Jingrwai. Hello chat. Haswa bangin yo bani alam yang kena Jingrwai. Naduk menem step nilai yo bani ruai kena Jingrwai team. Nilai asyik ham man ruai kena Jingrwai team himrai nyimtip manu batau dengan itu manu batau yang kena Jingrwai. Yang kena Jingrwai lah penbit penbiang dai ba nang san ku parsuer I balong I chairman hakani ka Jingsdang ka pamenta tungin ai shwa bangin yo ban yo ban rai kani tungin ai ka jingthap kti nam ta I ba nang san ku lei shibun ba nang san ya ka jinglong ka blak oi ka jong phi ban thau ya kani ka rai team ka long sha ka badan jingbut bat ka long jingkat khu yangi ku lei shibun blen ka khu pi tungin yo ban rai ka rai team Kajing ai jingker ku di balas lei kiai tut nami ablei kalenti serta melong kasyara kabayalam yangi hala kesini aimu katakan siembas ngomong Johnny, ani anu tanya mitrai, nabang milong play babha. Kajing bacin ai jingker ku di balas lei, kiai tu nabi ablei. Kalenti serta milong. Kasyara kabayalam yangi hala kesini ainu Teka mesimbas ngomong Birong musim jongka imane Birong musim jongka berhei Birong musim kamen sinjongi Ani ainu tanya mitrai Naba milong deba Johnny, ani anu tanya mitrai, nabang ilong uplay babha. Milong musim kang na imable, milong musim jong kapel.
tu gini Duwai lang ke Duwai try jawapan kurku penwai ko kepa jungi bahning long bukoi kriteng jongmi wan ki ma ke jongmi long kamon jongmi ha kendo kum bahapning tua hingi menta ke jingbam jungi kebla ke singi tu ma pingi rengkang jungi ko mangi map ke beles ni wingi tua de lam mingi chupen shoiru ri sumarin besniu ba jongmi long ki ma ke bor bo ke buramru lagarta ya ingu yemi a try ya ke jing dap arpusan teli gisnem jong ke jeseng khna kanton masar atrai ya ingu yemi ko try ya kinong kit kam kibala ya lam mi ke jeseng khna ban poi hadu kan ni ke khlimat ke momenta bernya ingu yemi ko try wat kinong kit kam kibadei hakani kasnem ke momenta ko try bernya ingu yemi ko try ngelayo ban pli ya kini ke silver jubilee celebration jong ka jeseng khna jong ka balang ublei kanton masar bernya ingu yemi ko try ngelayo ban penkut hani ke miet lembat kijing ya ro yemi na ka ktien ke jong mi bada ke Jingrwai ke bingo snow na kini ki hep ki barit bani ki khon samla bernya ingu yemi ko try kom baka ktien ke jong mi ko ong badai na ka shintur jong ki khunlung pala pen scam kin ko tra baba ya ke jing ya ro kan rat baba ban ngej scam ki ke baro ki bangiyo ban shakri yemi ko hagni ke jan miet ko try kila long kum ki jing kenya ki ba ubi akmat ka khet ke jing isnei ke jong mi bat ki jing puli na ka ktien ke jong mi bat kum ju ko try ki ke Jingrwai ke ba kerpang ko try kila kiu sot hakmat ke khet ke jing isnei ke jong mi nang kur khu ko try ke jing rakhi jong ga jeseng khna nang ni shakmat ko tra baba hani ki sngi ki tayo ba ki benai ki benang wan ko try ji subi ba ni ga miet abangin penwai no ini ga jing puli ke jongi ya ga ni ga jing dap arpusan tli ki snam jong ga jeseng khna to ai ba ga jing ai ga jong Jesus Christ bo try ga jing ba ga jong blai ko pa ga jing slok jing penchai bo jong mun sim ba khoi kini ki lai ho blai shong sa klong lem ba kini ki khon samla ki khon hep ki barit bagi prabangit jong balang ke jong mi hang ni lem ki ru kho jumi keleng sudong perthei menta shubom jukodru amen.